Kaseng BJP kelas Sdang ban penkre yaki election MP Lok Sabha rak ba penlong yaki program babon jat hakini ki benai banwan. Hakashitari gu benai nailur uba Ernest Mauri President Meghalaya ula play ka jing rakhe ka khandau jongi ka ri jonga halum he lait kor. Lasan ran ya uba Ernest de kinong yalam Kaseng na Shillong bat Khasi Hills District. Ban rakhe ka jing lut ka ri ka BJP kelap penlong ka program Azadi Amrit Mahotsav. Dagani ka program kinong yalam ka BJP Kin salum ya ka Dewmet na baro ki district ka jila bat ya kani ka Dewmet en Pasha New Delhi ban kle lang bat ki Dewmet na kelengkari India bat en bo ha amred vatika kani ka program kan ne shibnai kinthi